Ka jingpen kre ya ka lumpung bahin rio jong ki khun samla ka sengki lang sengkhasi senran ka banlong ha ka shnong wat nong kse so yong circle ha ka khat saw bat khat santrik rumpang arja arpun rio kla ya sha shan na ka liang kinong kit kam jong ki khun samla ka sengki lang ha ka pratrik rumpang arja arpun rio kila hiar sha ka shnong wa nong kse ban let jurip ya ka jingpen kre hab ai jingkren na kalyang u president ki khun samla ka sengki lang samla kerpat serti ula khol la were ki khun samla longkmi longkpa ki ma ki wa ki badan ha ka nyam khasi nyam tri bakin wan banya shimbanta shirhem sha ka ni lumpung ki khun samla ula ai khoblei ru ya ki tra tre kam jong sarkar ki bala shim khya ban penbet penbiang ye ki jingdon kam baro na kalyang u president ka sengkhasi tha nongse urangba kampar shabong ulapun pau bana kalyang ka sengkhasi tha nongse kalatroi shitam ban penbet penbiang ya ka jingpen khre na ka banta ka ni lumpung bat ulakin tui ki parakor ki parakha na saudong kari ki laipos im bat khat ar doloi ban wan shimbanta shak ni lumpung khnang bakan long ka ba iphu ipeng ula ong ru bana kalyang ka sengkhasi tha nongse kladep ban penbet ban bu da ka por ya ka jingwan jingmi jungi kali shaka ni ka lumpung namar ba ka long ka surak ba khamrin ula pun pauru baha ka baya dei bat ki nongwan di jingde na kalyang ka sengkhasi tha nongse kanam sha satya ye ki bam dei khasi ban wan di jingde shaka ni ka lumpung Das ngeu ngu yo blai da kijing lam jong blai yangi ta hangni ke por ngi wana ke liang jong ikun samla singhilang ban jurip pe jaban jurip ya kini jaka ban long lempung da kumbangi latip de ka lempung ban reu jong ikun samla singhilang tangi yawan dekat bang bat isketri bat kinong ilam jong ka soyong pelun ni barak away bat ki nong ilam jong ka sengasi nong se ngile ya pe ya ki parking ni ki jaka ban pelong ni lempung kalong ka ibit ka ibyang kalapen krek kalapen jai cai cekmat ki kam Hile iru ngilan liang ki pandal bat ki stage ngila ya pengkre cai ki kam nado ki surok kilinti yai kilinti yang jong pai ba banwan ha ta kasngi khat saw khat sandring ta ngan liang jong agum presiden jong khurjumla singkilang dab rejis ngongu ya government hi baro balki ya shimkhia ban penbit penbiang ya ki jigidon kam jong galumpung jong nusnem arajar arpandrew dan liang jong ki kun semla singkilang ngimla ngimyo ban ong ki henry tangjis ngongu ya kinong yalam naduk kinong ilam shnong mat kinong ilam jong kini kithain kisang singrai ta nagleng jongi ki kun samla singkilang ngi khot ngi were phi ki kun jong brin nyu trip newskum jong ka ri lai bus em khat ar loi khamdam ki kun samla jong kinong batkam jong ki kun samla man lagi tanat sangkasi singrai kinyawan lang pen aibor aim sim kram bakan kan long ka niglempung bai pu bai peng bat ka ba shongkhun shongkhia namar kani kelempung kawai ke ba pelum pelang ya ki kun samla jong hi jong ukun jong brenya trap nyoskum dan nagleng jong aku presiden ngalawan pe ngalawan jongo wan jurip ya ki egi kambaro ban penbit penbiang shwa ban poin ni lempung tangayo ikat keleng jong ngayo iga kam kala ya cacai ta ai ba ublei unang yedorkat bat kini telseng bat ki trasionong bat ki thanyi bro kawe shede ka thany soyong pelun ba kanlong kadi lempung ke bajob khamtam harus nem arajar ar pendeu tangata nagleng jonga kublei shibon Sien pat ngai ku play karpang ya kinong yalam jong kun samla sing bilang kibalawan dala dehi sakane ka jaka bangin pelong ya kelempung kamansalong khatsawa khatsan tarik ubnai rempang de kabang jaka jingi lang jong pi kum kinong yalam ban peji dala de ya kane ka jaka na ka bantabat ban kre ya kelempung de ku play sibone ya jingi lang jong pi de dakane ka kubor ipan benar saya ki parakur parakha jongga brio nyotrapi brawoi na lai posium bat nari dar loi brawoi ki banyawan jang ne lempung ba nakaleng seng kasi tanyong se brawoi na kum presiden priang burom ya baro ki parakur ki parakha ki ba yawan jang ne lempung kumjo ya gitu ki samla ki banwan bani samit bani rapkam na kabanta khatsau tarik te kumtangi kerpat ba baro ki parakor ki parkha ki baywan chine ki awan lam to kano ka jing don ka jing atatin
kanang ba kane kelempong kenlong kabai syongkia bat kabai pui piang te kawai rung kwa ban pentep ya ki parakor ki paraka ki badon sya kisnong bat kira jima ki paper ban wan chane ka lempung ki ban riu jong ki kon samla ka sengkilang ka surok ya ki pararuseng ki bawan lagi de ki tan tersat charum kadon galenti ke ban rong nang tina tersat nak sinong kongset ban poi direct pe Lampung te kini ki bawan pan na ni tan chaneng na Shillong na Jowai Mairang bater na ki tan chaneng pat kadon galenti ke ban rong na Soyong bypass kadon ketika nang tina lat na Umsau kadon ka we ka kilon bang sebuang te nang ta kan sepoi stan Soyong tena stan Soyong kan sadon galenti ke ban yat ka bagi khot ya galenti Soyong Peryong Road te hang te pat kadon hi hal kalat ka we te hang te rong idon ya ka we ka pendal ka we ka kilon te kenang ba kin wan rong direct nang tona kilon kin poi direct pe Lampung jing ai la kum no na Shillong adu hang ne wanong se kan long kumba 500 kilometer na Shillong te nang te na sat pat ban poi sine Lampung ka dei kumba 10 kilometer steng ka surok jing ai te kumta nakaliang jongi pen kre ya ka kikar pas laga jong ki VIP laga jong ka bos laga jong bat kumta nakini ki paro ki kali jong paraseng mut kan don baik ka jaka parking hangne te kumta lapan benaro yar cabaro ki parakor ki paraka ki bawan jang ne Lampung ba namar galenti ka long ka bakam kamnya kan diat bakam ngimla pan ya double te kumta paro ki parakor ki paraka ki bawan jang ne Lampung kemud nado ke por step por prabaje kila tang ke kali ki barwan rung andrai panmi na Lampung ban lek pai no ki kali ngisha panmi tang ado ke por lai baje jan miet andrai lan nang ta yimsha ban rung ban pai ban mi namar ba kalenti kolong ka bakapnya lan no ya kini ki kali ki badai ki balong emergency bat ki VIP tingisha bakin mi hapo jong takapor andrai kini kali jong paraseng ki bawan sya ka neka Lampung ngimsya ban mi pala data namar ba ni kerpat ya ki parkor parka namar ba surok ilong baret ni kerpat ya pi namar bangem la ban sya pakin ya kita namar ba kalenti mangong kalong kapakamnya